Kubor nakaslem jong unong san hima. Unong yalam kalyang persya haki HADC uba Titos Khan hawa jubab ya kajinggali halor kajingpan phai jong ka sarkar ya ka clan bill sya ka council ulong baula yu ya kani lingba ki lat pathai khubor hanrai ka balingo ka long ba ka sarkar kala thungli expert committee banpet haba ya dei ki anro jong ki district council uba Titos la banrap da ka baong ba ka jing shisha ya kani ka bill la dei ban ra shwa ha kani ka expert committee bakin shong man perkhat ban puli kani ka clan bill balada ka committee ka syam ka jingduna kani ka committee ka tho sha ka council ling ba ka DCA ban penbet ni ban pan jing shai ri ka balingo ka long ba ka sarkar kala pha byang ni kani ka bill ban ya kran byang hapo ka council khlamra sha ka ka committee ka bakarpang Titas ngi iba nakaleng jo ka sarkar naga tana DCA hakini khniat ngi kala pan phai byang ya ka clan bill sha ka district council ban pha penbet byang te kay ba PP don banang habe de ber kani kay try kita ki jingduna ki badon hapo jongka ngar masih i lengba ka kot kubor mentak sini hakaba ka sarkar kala pan phai biang sa district council ya ka clan bill te ong badang don ki jingduna ban kan ben tenwei ka balengo pa ka we ngakwa ban yo jing sha ni long ba pi ka sarkar hi kala thum ya ka we ka expert committee but siam ni la notify ya ka expert committee haswa ya ka ban kani ka budget session tenga nganang mundur ba ya kani ka clan bill kinra shwa hapo kani ka expert committee but kani ka expert committee kan shock kan perkhat kan yit benia lani kan puli mo ya kani ka clan bill ke jongi ka bangila pas ta ka ye but hakata ka komiti ke jongki kamla ban long tan sistem dulu ni RC lai se balada ki syampat bukan no perlu ke badan ka efek lani ke jinduna bud sim kani ka komiti ka tho syaka council lembaga DCA ba ngin penbet lani ki query bangin juba kata ada ka rukom ka ba ngilale akiwai patibet dan ka papelengo yang mata bangai i pa kubor tasi ba lasu pabe sini ya ka ya kan ka ber bakalai ilu na statement ba la ban ra biang ya kan po house te ka bamut la da ra biang house kabut kadon ka major defect ka bangi hap ban ra biang po house de nganget ba na kalian ka isi kan sim kiai kan ni ba la kum no kani ka bel de ban ai lat choi kan ka expert committee bakin study ya ka bikin puli ya ka bat lada gidon kino nu gijing duna lada gidon kino gi query lada gidon kino nu gijing bob sutru ajing mud ka mungkin sapha sya district council ban le